Paralok, ha kane ka video ngin ïathuh ïa phi ïa kawei ka drama film ba la mih ha u snem 2023. Ïa kane ka film la ai kyrteng Kulpa Mia. Ha kaba sdang jong kane ka film, la ïohi ïa kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Rafaela, ryngkat bad ka khun ka jong ka, ka Noah. Katba ki dang shong ha ka kali, la ïohi ba ka Noah kam i sngewbha mynsiem satia. Hangne la pyni ba ka Rafaela ka la ïathoh shongkurim bad uwei u riewheh spah, bad ka la hap ban leit shong leit sah ryngkat noh bad u. Ka Noah ka la hap ban jngai bad ïeh noh ïa la ki jong ki paralok. Kumta ka la ong ïa la ka kmie ba ka kwah ban leit shong leit sah noh la ka jong sha kawei pat ka jaka. Tang ba ka kmie jong ka Noah ka la pynshai sha ka ba kam banse ban kohnguh ïa la ka jong ka kmie, namar ba kam pat kot ïa ka 18 snem. Te kumne hi ki la poi ha kawei ka ïing ba ki dulan kaba heh bha, ba la ïohi ïa u kurim jong ka Rafaela ba u la pdiang sngewbha ïa ki baroh arngut. U la kren da ki ktien kiba sngewtynnat ïa ka Noah, hynrei ka Noah ka la kren dukhi ïa u. Kumta ki la ïarung shapoh jong ka ïing bad la phah ïa ka Noah ba kan leit jngoh ïa ki kamra ka jong ka. Hangne ka la ïohi ïa ki riam ki beit kiba rem dor ba u kpa nah jong ka u la pynbiang na ka bynta jong ka Noah, hynrei ka Noah kam i mon ïa kita. Bad ka la call ïa kawei ka paralok ka jong ka bad ïathuh shaphang ka jingjia baroh. Ka la ïathuh ruh ba u kpa nah jong ka u long uba riewspah haduh katta katta. Hynrei ka Noah ka la pynpaw ba kam kwah satia ïa kine kiei kiei. Ka paralok ka jong ka ka la ong ïa ka Noah ba kam bit ba kan thnum, hynrei ka la dei kawei na kiba bha bok tam, namar ka la ïoh ban im pahuh pahai kumba ki riewheh spah ki im. Te katba ki dang ïakren kumta, ka Noah ka la sngewthngan bad ka la leit sha ka kamra shetja. Katba ka dang plie kumta ïa ka fridge, ka la kyndit haba ka la ïohi ïa uwei u samla uba bhabriew bha. Une u samla u kyrteng u Nick, bad mynta u la dei shipara bad ka Noah. Ka Noah ka la kren khor ïa u, hynrei u ksew jong u u la wiar ïa ka. U Nick u la ïathuh ba u ksew jong u um sngewtynnat satia lada don mano mano ban kren ne pyni bor ïa u. Te katba ki dang ïathnum kumne, la wan lap ki kmie ki kpa jong ki bad ki la ïasngewtynnat haba ki la ïohi ba u Nick bad ka Noah ki la ïakren kumne. Te ka Noah ka la leit noh sha la ka kamra bad bteng biang ïa ka call bad ka paralok jong ka. Ha kata ka miet baroh shi ïing ki la ïaleit ban bam dinner. Bad ka Noah ka la shong lang ha kajuh ka kali bad la ki kmie ki kpa. Katba ka dang shong hangta, ka la ïohi ïa u Nick ba u dih sikret, ka la lyngngoh namar kam poi pyrkhat ba u Nick un dih kum kine ki jait jingdih. Katba ki dang ïashong hangta, u kpa nah jong ka Noah u la ïathuh ba u Nick u dei shisha uta u khun tipsngi jong u bad um ju dih ju bam, hynrei ka Noah ka la sngewsamut naba ka la ïohi ïa ki jinglong jong u Nick. Kumta ka Noah ka la sngewthuh ba u Nick u don shibun kiei kiei kiba u buhrieh na la u jong u kpa. U Nick bad ka Noah ki la ïakren bad baroh arngut ki la ïakren da ki kyntien kiba khor. Ka kmie jong ka Noah ka la ma ïa ka ba kam bit ba kan kren kumta. Hynrei u Nick u la ong ba u hap ban leit noh. Kumta ka Noah ruh ka la ong ba ka ruh kan leit noh sha ïing. Kumta ki kmie ki kpa ki la ong ïa ka ba kan leit ryngkat bad u Nick. Hynrei ka Noah ka la ong ba kam sngewtynnat ïa u Nick, kumta kam treh ban leit bad u. Hynrei ka kmie jong ka ka la pynbor ïa ka Noah ba kan leit ryngkat bad u Nick. U Nick u la ñiah stet bha ïa ka kali ka jong u. Namar katba ki dang ïashong hangta, kine baroh arngut ki la shu ïathnum iwei ïa iwei pat. U Nick u la sngewbitar ïa ka Noah, kumta u la beh noh ïa ka bad pynhiar ïa ka shiteng lynti. Namar bym don kali kamai ha kata ka jaka, ka Noah kam banse ban pan jingïarap na uwei u samla uba ïaid lynti nangta, bad u la kyntiew ïa ka Noah ha ka kali ka jong u. Katba ki dang shong kumne, ka Noah ka la ïathuh ïa ka jingjia jong ka bad u Nick. Hynrei uta u samla mar shen ïohsngew ïa ka kyrteng jong u Nick, u la ïathuh ba u ithuh bha ïa u Nick, ba u la ong ruh ba u dang mut hi ban leit sha kata ka party bad u Nick ruh u don hangta. Kumta ka Noah ruh ka la leit lang sha kata ka party. Bad hangne ka Noah ka la ïohi ba u Nick u dei uwei na ki kongsan tam ha kata ka party. Bad ka la ïohi ruh ba u Nick um dei satia uba tipsngi. U Nick u la ïohi ïa ka Noah ba u la kylli ba kumno hi ka wan poi ha kata ka jaka. Bad u la phah ïa ka ba kan leit noh sha ïing. Ka Noah kam treh satia. Hadien kata ka Noah kam tip briew shuh naba ka la ïoh dih ïa ki jingdih kiba pynbuaid. Kumta u Nick u la leit raid bad ïalam noh ïa ka Noah sha ïing. Ha ka step kaba bud, ka kmie jong ka Noah ka la kylli shaphang ka jingleit peit movie jong ka. Ka Noah ka la sngewlyngngoh ïa kata ka jingkylli jong ka kmie, naba ka khlem peit movie ei ei ruh em ha kata ka miet. Hynrei u Nick u la ïathuh ba u la phah message da ka phone ka jong ka sha ka kmie bad ong ba ka peit movies bad ka la poi ïing ruh ha ka por kaba biang. Ka Noah ka la leh poi ïa u Nick, hynrei u Nick um pynsngew satia ïa kata. Hadien kata ki la leit kai, bad katba u Nick u dang law ïa ka sopti ka jong u ba u khreh ban leit jngi, ka Noah ka la peit shin bha ïa u. Kumne la wan kawei ka paralok bad ong ïa ka Noah ba kam bit ban peit kumto naba u Nick mynta u la dei u hynmen jong ka. Ha kata ka miet, u Nick u la leit ban race kali, namar u dei uwei na ki nongïakhun ñiah kali, bad ka Noah ruh ka la leit ban peit kai ïa kata. Kumta ka la sdang, hynrei u Nick um lah satia ban pynleit jingmut, naba u la ïohi ba la don uwei na ki u la kren bad leh jan bha bad ka Noah. Kumta u la peit shin bha ïa ka, naba u la ïap mat bha ïa ka ha kata ka por. Tangba u la kyndit jingkynmaw ba u hap ban jop ïa kane ka race. Kumta u la pynleit jingmut bad jop ïa kata ka race. Te katba ki dang ïa muja ha kata ka jingjop jong u Nick, ka Noah ka la ïoh message bad kyndit threat haba ka la ïohi ïa ka dur u samla jong ka bad ka paralok ba jan tam eh jong ka. Hangta ka Noah ka la sngew bitar bad thmu ban pynhiar kput ïa ki da kaba leit ban doh ïa uwei u briew uba kam ithuh satia. Bad u Nick u la wan ban beh ïa uta u briew. U Nick u la ïohi ïa kata ka dur ha ka phone jong ka Noah, bad hangne u la sngewthuh ba balei ka Noah kan sa leh da kumne. Kumta ka Noah ka la ïa mynjur bad u Nick ba lada u Nick un doh ïa ka bad shon ïa ka dur kumba ka Noah ka kwah, te ka hap ban leit phai noh sha ïing. Kumta ka Noah ka la ïoh ban shon ïa kata ka dur bad u Nick bad phah sha u Dan u samla jong ka. Ka Noah ka la leit ban shong ha ka kali jong u Nick ban leit phai noh sha ïing. Hynrei la wan kynsan u nongïaleh pyrshah bad u Nick hangta. U la pynbor ïa ka ba kan ïa race kali bad u na ka jaka jong u Nick. Haba u Nick u la ïohi ïa kane u la khuslai na ka bynta jong ka Noah. Tangba ka Noah ka la ïoh ban jop ïa ka race. Ka Noah kam shym poi pyrkhat ba ka la pynkheiñ ïa ki rules ha kata ka game. Kumta u Nick u la hap ban siew ïa kata bad ai noh ïa ka kali ka jong u ryngkat bad ki song pisa. Hangta ka Noah ka la sdang ban ïatai nia bad u Ronnie. U Ronnie u la kren palat ïa ka Noah. U Nick u la sngew bitar haba ïohsngew ïa kata bad u la kurai ïa u Ronnie. Ka Noah ka la sheptieng bad u Nick u la ïalam noh ïa ka Noah sha ïing ha ka por kaba biang. Ha ka step kaba bud, ka kmie jong ka Noah ka la leit ban kyrsiew thiah ïa ka bad ong ba u kpa nah jong ka u la pynbeit ïa kawei ka party. Kumta ka Noah ka la pynkhreh ïa lade na ka bynta kata. Hangne la ïohi ba ka Noah ka long kaba bhabriew tam hangta, hynrei u Nick u khlem wan sha kata ka party. Hadien kata u Nick u la wan sha ïing bad u la ïohi ïa ka Noah ba ka thiah kai ha ka shuki ryngkat bad u ksew jong u. Bad u Nick u la leit ban shong hangta. Hangne la i ba kine arngut ki la sdang ban ïadon jingmut iwei ïa iwei pat. Ha ka sngi kaba bud, katba ka Noah ka dang sait ïa ka kali, u Nick u la peit sah ïa ka. Katba ki dang ïa peit kumne markylliang, la wan ka kmie jong ka ryngkat bad u Dan u samla jong ka Noah. U Dan u la kren ïa ka, hynrei la i ba ka Noah kam i kwah satia ban kren ïa u. Namar ka la shoh jingïeit bad u Nick, bad ruh ba ka la tip ba u la shet kylla ïa ka bad ka paralok jong ka hi. Bad kumta ka Noah ka leit wut wut ban pyntip ïa u Nick shaphang ka jingwan jong u Dan. Naba ka salia ïoh u ïohi ïa u Nick hangta, namar ba ka la dep ban send ïa ka dur ka jong ki sha u Dan. Ka Noah ka la dom bha ïa u Dan, bad ka la phah noh ïa u ba un mih noh na kata ka ïing ka jong ka. Katba u Dan pat u la pan map ïa ka Noah ïa ki jingbakla ki jong u, bad u la ong ruh namar ba u la kynjah palat ïa ka Noah, na kata ka daw un sa ïapoi bad ka paralok ka jong ka. Ka Noah pat kam i khuslai shuh shaphang kita. Ka Noah ka la leit ban jngi ha ka pung, bad u Nick ruh u la jngi lem bad ka. Te kine arngut ki la ïa pynpaw ba ki don jingmut iwei ïa iwei pat. Hadien kata, u Nick u la ïakynduh ïa u Ronnie, bad u Ronnie u la sdang ban kren biang ïa ki ktien ki bym sngewtynnat shaphang ka Noah. Kumta u Nick u la poi ban ïashoh biang bad u Ronnie. Hadien kata, u Nick u la leit phai sha la ïing. Hangne u la ïohi ba u Dan u la rung shapoh ka kamra jong ka Noah. Kumta u la sngewdiaw ka mynsiem ba u la mih shabar ban mih sha phyllaw ïing. Hangta u la mutdur ba u Dan bad ka Noah ki la don lang hapoh ka kamra. Hynrei u la lap ba ka Noah ka la ïohthiah ha phyllaw ïing. U la leit hajan jong ka bad ha ka jingkyndit ka Noah ka la kurai ïa u Nick. Bad haba ka la ïohi ba u Nick u la mynsaw, ka Noah ka la kylli ïa kaei kaba jia. Bad ha kane ka por la wan lap u Dan. Ka Noah ka la beh ïa u Dan bad maham ruh ïa u ba um bit ban phla hangno hangno ruh ïa kaei kaba u la ïohi hapdeng jong ka Noah bad u Nick. Ha ka step kaba bud, ka Noah ka la sngewlaitluid naba u Dan u la leit bad u khlem ïathuh ei ei shisha ha ki bahaïing ki jong ka. Te ki la ïaleit kai bad leit shaw ïa ki paralok ki jong u Nick. Ynda ki la poi hangta, ka Noah bad u Nick ki la ïadoh ïeit bad ki paralok ki jong ki ki la ïohi ïa kata. Kumta uta u paralok u la ïarap ban pynong ïa u Nick ba kam bit satia ba un leh ïeit ïa ka Noah naba ka dei ka para ka jong u. U Nick u la sdang ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingïakhun, hynrei ka Noah ka la khang ïa u. Hynrei u Nick um shym kwah ban ran dien ba u la leh beit ïa kata. Ka Noah ka la mih noh na kata ka jaka. U Nick u la jop ïa kata ka jingïakhun bad u la leit ban ïakynduh ïa ka Noah. Haba u Nick u la ïohi ba ka Noah ka la ïakren bad uwei na ki paralok ki jong ka, u Nick u la leit ban shoh ïa u, hynrei la ïohi ba ka Noah kam sngewtynnat ïa kata. Bad ka la ong ruh ïa u Nick ba un antad bha namar ma ka bad u Nick kim don satia kata ka jingïadei kaba jan. U Nick u la sngewsih haba u la ïohsngew ïa kata. Ha ki sngi kiba bud, kine arngut ki khlem ïakren shuh iwei ïa iwei pat. Ha kawei ka sngi u kpa jong u Nick u la ïathuh ïa u ba u kpa trai jong ka Noah u la lait na jail. U la ïathuh ruh ba u ju leh beiñ bha ïa ka Noah bad ïa ka kmie jong ka. Bad u la ong ruh ba u kpa trai jong ka Noah u don ka jingthmu kaba sniew na ka bynta jong ki. Na kata ka daw, u Nick ruh u hap ban phikir bha nadien kane. Kumta u Nick u la ïaleh katba lah ban ïada ïa ka Noah. Kumta ki la poi ban ïakren. Bad u Nick u la da phikir bad sumar bha ïa ka. Katba u Nick bad ka Noah ki dang ïadon lang kumne, la wan lap u kpa jong u Nick, bad u kpa jong u u la sngewlyngngoh haduh katta katta haba u la ïohi ïa kane. Hadien kane la pyni ba u Nick bad ka Noah ki dang ïakren, bad u Nick u la ong ba ki kmie ki kpa kim sngewtynnat satia shaphang kane. Te ha kane ka miet ka dei ka sien kaba khatduh ïa ki ba kin don ryngkat. Kumta ki la mynjur ban pynlong kyrpang ïa kata ka sngi ban sah jingkynmaw shirta. Kumta ki la ïaleit ban shongkai sha kawei ka jaka. Ha ka step kaba bud, u Nick u la ong ïa ka Noah ba kin shu phet lang noh sha kawei pat ka jaka, hynrei ka Noah kam treh satia ïa kata. Katba u Nick bad ka Noah ki dang ïaid lynti ban leit phai noh sha ïing, u Nick u la hiar ban thied jingthied na kawei ka dukan. Hangta u Ronnie u la rung ha ka kali bad kidnap ïa ka Noah. Ynda u Nick u la wan phai, u ïohi ba ka Noah kam don shuh ha kali. Kumta u Nick u la leit ban pyntip wut wut sha ïing. Te kumta kiba ha ïing ki la leit pyntip wut wut sha ki pulit, bad ki pulit ki la wad jingtip bad ïohi ha ki CCTV ba u Ronnie u la kidnap ïa ka. Hangne u Nick u la phla ïa u kpa ba u Ronnie u la dei lypa u nongshun jong u, naba u ju kren sniew ïa ka Noah la katto katne por. Hangne la pyni ba u kpa trai jong ka Noah hi u la kidnap ïa la ka khun. U la phone ïa ka kmie jong ka Noah bad ïathuh ba ka Noah ka don bad u. Bad u la ong ruh ïa ka ba kan wanrah ïa ka song pisa lada ka dang kwah ban ïohi ïa la ka khun ba kan dang im. Bad u kpa jong u Nick u la kohnguh ban siew ïa kata. U la ai ka address ka jong u, bad u la maham ruh ba un pynïap ïa ka Noah lada ki pyntip sha ki pulit. Kumta ka kmie bad u kpa nah jong ka Noah ki la leit sha kata ka jaka ba u la phah ban wan, bad ki la ïalam sop sop ruh ïa ki pulit bad ki. Ka Rafaela ka la ong ïa la u kurim ba u kpa trai jong ka Noah um kwah satia ïa ka pisa, hynrei u shu kwah ban pynjynjar ïa ka bad ïa ka Noah. U kpa jong ka Noah u la buh ïa ki camera bad ki microphone ha kata ka jaka. Kumta u la ïohsngew lut ïa ki jingkren ki jong ki. Katba u Nick bad kawei ka pulit ki dang ïashong ban ap pahara ha kata ka jaka, u Nick u la ïathuh ba u Ronnie u la jop bad ïoh rah ïa ka kali ka jong u. Bad kumta hi u la kynmaw ba u lah ban track ïa ka kali. Bad hangta hi u Nick u la peit ïa ka phone ka jong u, bad u la lap bad tip ïa kata ka jaka kaba ka kali ka don. Te u kpa jong ka Noah u la tip ba ki la wan ban wad ïa kata ka kali. Te mar shen poi u Nick ha kata ka jaka, ka Noah bad u kpa jong ka ki la phet nangta. U Nick ruh u la ñiah pynher stet bha ïa ka kali ka jong u. Hangne la ïohi ba ka Noah hi ka la ñiah ïa kata ka kali. Bad ka dei ruh kaba tbit bha ban ñiah kali. Namar u kpa trai jong ka hi u la pyntbit ïa ka naduh dang khynnah. Haba ka Noah kam treh ban ñiah ïa kata ka kali, u kpa jong ka u la pynap da ka suloi bad phah ïa ka ba kan ïaid beit shakhmat. Kumta u Nick bad ka Noah ki la ñiah pynstet marpyrshah. Bad u Nick u la phah ïa ka Noah ba kan dem ïa ka khlieh ka jong ka. Bad ka Noah ruh ka la leh kumta. Bad ka heh pulit ka la siat ïa u kpa jong ka Noah bad u la ïap ha kata ka jaka. Hadien kata la pyni ïa ka met jong u kpa jong ka Noah la shimti da ki pulit. Ka Noah bad ka kmie jong ka ki la ïakdup naba ki la lait im na kata ka jingjia. Te ha kata ka miet katba baroh ki la ïathiah lut ha ïing, u Nick u la leit ban rung sha ka kamra jong ka Noah. Hangne la pyni ba u Nick bad ka Noah kim lah satia ban ïa jngai iwei na iwei pat. Hynrei ki kmie ki kpa jong ki ki la ïohi bad tip shaphang kane. Bad ki la ïakren bad ong ba da long sa kumno kumno ruh ki hap ban pyndkut ïa kane ka jingïadei jong ka Noah bad u Nick, naba kam long kaba bha na ka bynta ka jong ki. La ïohi ïa ka jingrakhe sngikha jong ka Noah, hynrei u Nick um shym lah ban don ryngkat bad i hangta. Naba u kpa jong u u la phah ïa u Nick sha kawei pat ka jaka ban kham pyntbit shuh shuh ha ki kam jong u. Katba ka Noah pat ka dang sngewsih bad sahnud sah ïa la u jong u kpa. Bad katba ka dang ïathuh ïa ki jingsngewkhia jingmut jong ka, kynsan kynsan u Nick u la wan phai kloi sha la ïing khlem da ai khubor lypa ïa ka. Hynrei kata ka jingwan kyndit jong u kam pynsngewbha satia ïa ka kmie nah bad u kpa jong u. Katba ka Noah ka la sngewkmen haduh katta katta ban ïohi biang ïa u. Kum shi bynta ban pynpaw ïa ka jingïeit jong u, u Nick u la ai sngewbha ïa ka da u jingdeng ryndang. uba itynnad bha ha ka. U la ong ruh ba une u jingdeng u dei ka sakhi ïa ka jingïeit jong u ïa ka. Bad ka Noah ruh ka la kubur ïa kata ka kular ba kan ym ïeh satia ïa u. Hadien kata ka miet la ïohi ba kine baroh arngut ki la pynlut ïa ki sngi jong ki ha kaban pynkmen bad phylliew jingïeit markylliang. Hynrei ha kawei ka miet, katba u Nick u dang ïashongkai bad uwei na ki paralok jong ki, u Lion u la kren shaphang ki jingkylla. U la ong ruh ba ka la dei ka por ïa ki ba kin ïa jngai bad ïaid noh ha la ki jong ki jong ki kam bad ki jingpule. Kumta ka jingïajngai hi ka lah ban pyndukut noh ïa ka jingïadei jong ki, wat la kata ka jingïadei ka long kaba jan tam. Bad hadien katto katne por la ïohi ïa ka Noah lem bad ka paralok jong ka, ki la shah pynkup burom naba ki la dep ban pyndep ïa ki jingpule jong ki. Katba u Lion pat u la leit sha phatok ban ïakynduh ïa la u jong u hynmen. U Lion u la ong ba ka jingshah set phatok jong u ka la pynduhnong shikatdei eh ïa ki, nalor ba ki hap ban phah pisa ruh sha la ka kmie. Kumta u Lion u la thmu ban die bad khang khyrdep noh ïa ka karkhana jong ki. Hynrei u hynmen jong u u la pyrshah ïa kata. Katba sha kawei pat ka bynta, ki bahaïing jong ka Noah ki la ai sngewbha ïa ka da ka kali kaba rem dor bha. Bad kumta hi da ka jingkmen ka la leit bad u Nick ban ñiah nyngkong ïa kata ka kali. U Nick u la ïalam ïa ka sha kawei ka ïing kaba u la ïoh bynta na u kpa rat jong u. U la ïathuh ruh ba um kwah shuh ban leit bteng biang ïa ka kam jong u sha San Francisco. Hynrei u la tyrwa ïa ka ba kan sah ryngkat lem bad u ha kata ka ïing, khnang ba kin ym mad shuh ïa kata ka jingïajngai. U Nick u la pyrshang katba lah ban pynmynjur ïa ka. Hynrei ka Noah ka la pynpaw ba ka dang rit palat ban shim ïa kat kata ka sienjam. Kumta ka la ïathuh ruh ba ka la don jingthmu ban sah ha ki hostel college. Naba u Nick um shym tip ei ei shaphang kata, kumta ka la don khyndiat ka jingïakajia hapdeng jong ki. Hadien kata la ïohi ba kine baroh arngut ki la ïathuh ha la ki jong ki paralok jong ki shaphang ki jingbym sngewthuh jingmut jong ki. Hynrei ma ki ruh ïa lade ki don la ki jong ki daw. Bad ha ka step kaba bud la ïohi ba ka Noah lem bad ka kmie jong ka ki la leit ban peit ïa kata ka kamra kaba ka Noah kan sah pule. Hangne ka Noah ka la ïakynduh ïa kawei ka paralok ban sah ryngkat bad ka ha kata ka kamra. Katba u Nick pat u la ïakynduh bad ka Sophia. Ka Sophia ka dei ka khun jong uwei u minister. Bad u kpa jong u Nick u la khot ïa ka ba kan trei ryngkat bad u. Hynrei khlem shim por hi la ïohi ba ka jingïapynïakynduh jong ki ka dei tang ki buit thap jong u bad ka Rafaela. Kane ka jingsuk buit jong ki ka dei tang ban ïoh ban pynïajngai ïa u Nick bad ka Noah. Katba ka Noah ka dang shongkai bad la ka kmie, ka Rafaela ka la sneng bad pyni ïa ka ba kam dei kaba bha ba kan ïa ïeit bad u Nick. Hynrei ka Noah kam pynsngap satia ïa ka. Ka la ong ruh ba wat ma ka ïa lade ka long kaba eh, naba ki briew ki la kynthoh ïa ka ba ka la jied ïa u kpa jong u Nick tang namar ka pisa. Ka la ban ktien bad ong ruh ba ki briew kin kren aïu kein lada ki tip bad ïohi sa ïa ka bad u Nick. Hynrei ka Noah ka la ong ba kam salia shaphang kata, naba ka la ïeit palat ïa u. Ki jingkren jong ka Noah ki la pynbitar ïa ka. Kumta ka Rafaela ka la ong ïa ka Noah ba lada kam sngap ïa kaei kaba ka ong, ka lah ban leh ha la ka mon, hynrei ym hapoh ka ïing jong ka. Kumta ka Noah ruh ka la don jingthmu ban mih noh nangta, bad katba ka dang lum dang lang ïa ki tiar ki tar, la poi ka phone na u Nick. U Nick u la ïathuh ïa ka shaphang ka jingbym leit shuh jong u sha kawei pat ka jaka. Bad u la ïathuh ruh ïa ka shaphang ka jingwan jong ka Sophia. Bad katba ki dang ïakren kumta, ka Sophia ruh ka la wan ha kata ka jaka. Hynrei u Nick u la kiar katba lah ba ka Noah kan lait ban ïohi ïa ka. Hadien kata la ïohi ba ka Noah ka la poi ha kata ka jaka pule jong ka. Ynda ka la rung hapoh ka kamra, ka la ïohi pynban ba ka Briara ka la pynlong party hangta. Naba ka Briara kam tip satia ba ka Noah kan wan kloi ha kata ka por. Kumta ka Briara ka la kylli ïa ka bad pyntngen ruh ïa ka Noah. Bad katba ki dang ïakren kumne, la wan rung u Michael. U Michael u dei u para marjan jong ki, bad uba don bynta lem bad ka Briara ha kata ka party. Bad u dei ruh uba la wan ban pyntbit ïa lade ha kajuh ka university. Katba u hynmen jong u Lion pat u la lait na phatok, u Nick bad ka Noah ki la leit ban pynlut por bad ka Maggie, ka para jong u. Bad katba ki dang don lang kumne, kynsan kynsan la wan ka kmie trai jong u. Lada ki snem u Nick u la im khlem ka jingdon ryngkat jong ka, kumta um kwah satia ban ïohi ïa ka. Bad katba ka kmie ka dang kren ïa u, u Nick um don mon satia ban sngap ïa ka. U Nick u la pynsngew sha ka Noah shaphang ka jingshah ïeh jong u ha la ka jong ka kmie. Bad ha ka step kaba bud, ka Noah ka la ïalam ïa u sha ka kamra sah jong ka. Hangne u Nick u la kyndit haba u la ïohi ïa ka Briara hangta. Bad kumta hi kynsan kynsan u Nick u la mih noh na kata ka kamra. Bad ha ka jingleh kyrkieh jong u, u Nick u la kum pynhap ïa ka phone hangta. Bad hadien katto katne por la riew kata ka phone. Hangne la ïohi ba u Lion u la phone ïa u. U Lion u la phone ruh ha u driver jong u. Kumta hi wut wut u Nick u la leit ban ïakynduh ïa u. U Lion u la ïathuh ba u hynmen jong u u la phah ïa u ba un leit ban rah ïa kawei ka song. Hynrei haba ki la lap ba u dei u drugs, u Nick um treh satia ban leit lang bad u. Naba ki la tip ba kita ki briew ki dei ki briew kiba sniew. Hynrei u Lion bapli ha ka jingdonkam palat ïa ka pisa, um banse ban leh ïa kata. U Nick um lah satia ban shu peit ïa la u jong u paralok. Kumta u la leit la ka leit ban synran ïa u. Bad hadien ba u Nick u la rung hangta, ka Noah ruh ka la poi ha kajuh ka jaka. U Nick u la lyngngoh ba u la ïohi ïa ka. Hynrei dei lyngba ka phone call jong u Lion ba ka Noah ruh kan sa tip shaphang kane. Hangne ki la ïakynduh ïa u hynmen jong u Ronnie. Bad u la ong ruh ba u para jong u un sa kput ïa ki namar ki kam kiba ki la leh ha ka bynta kaba nyngkong jong kane ka khana. Hynrei ka Noah kam salia satia shaphang kata bad ka la ong ruh ba kan sa ap ïa u. U hynmen jong u Ronnie u la thaw buit bad ong ba uta u mar jong ki u la duna. Kumta u Nick u la ong ba un siew noh ma u da ka pisa. Hynrei u hynmen jong u Ronnie u la ong ba um kwah satia ïa ka pisa, hynrei u kwah ïa ka jingim jong ki. Kumta ka Noah ban lait phet na ki, ka la pynbitar ïa uwei u briew hangta khnang ba kan don ka jingïakulmar hapdeng jong ki. Hynrei phewse ma ki ruh ki la ngat lang hangta. Bad ha kaba kut kine baroh ki la shah kem ha ki pulit. Namar u Nick bad ka Sophia ki ïatreilang ha kajuh ka kam kum ki plidar. Kumta u Nick u la pan jingïarap na ka ban pyllait ïa ki. Hadien ba ki la lait nangta, ka Noah ka la bitar ïa u Nick bad ong ba hadien ba ka la dep ban maham ruh u la sdang ban leh biang ïa kane ka kam. Kumta ka la pynpaw ruh ba ka tieng ïoh kan leit ja kano kano kaba sniew ïa u. Bad hadien kane, kine baroh arngut ki la leit ban thied ïa iwei i miaw rit. Bad ynda ki la jan poi ha ka jaka sah jong ka, ki la ïakren shaphang jong ka Briara. Ka Noah ka la ïathuh ha u Nick shaphang jong ka. Ka la ong ruh ba ka Briara ryngkat bad u samla jong ka ki la ngat ha ka jingïatyngkhuh kali. Hynrei katba ka Briara ka dang thiah pang hapoh hospital, u samla jong ka u la shet ïa ka bad kawei pat ka briew. Te kumta hi ki la ïa poi hapoh ka kamra jong ka. U Nick um shym treh ban rung, hynrei ka Noah ka la pynbor ïa u naba ka Briara kam shym don ha kata ka por. Kumta hi katba ki dang don lang kumne, kynsan kynsan la wan mih ka Briara hangta. Khlem shim por hi nadien kane, u Nick ruh u la leit noh. Ha ka step kaba bud, la ïohi ba ka Briara ka la pyrshang ban pynïajan ïa ka Noah bad u Michael, katba ka Jenna ka la leit ban ïakynduh ïa u Lion ha ka karkhana jong u. Ka la ong ruh ïa u ba um dei shuh ban shu tur ruma ïa kano kano ka kam tang namar ka pisa. Ynda la jan miet, haba ka Noah ka la poi ha ïing, ka la ïohi pynban ba ka Briara ka la ïashongkai bad ka kmie jong u Nick. Ka Annabel ka la ong ba ka kwah ban kren ei ei ïa ka. Hynrei ka Noah ka la pynpaw ba kam kwah satia ban ïakren bad ka. Hynrei ka Annabel ka la ong ba kane kan dei ka sien kaba khatduh ba kan pyrshang ban jan biang sha la u khun. Ka la ong ruh ba ka la kwah ban ïathuh ha ka shaphang ki jingshisha baroh. Kumta ka la ai ïa ka u phone number jong ka, ïoh da kumno re kumno ka kwah ban sngap shaphang kata ka jingshisha. Bad hashwa ba kan mih noh nangta, ka la ong artat, hato ka tip mo ba naduh mynno ka kmie jong ka ka la ïakynduh bad u kpa jong u Nick. Hangta ka Noah ka la dap da ka jinglyngngoh. Bad ha kajuh hi ka sngi, ka Noah ka la leit sha ïing. Hynrei ynda ka la poi ha ïing, ka la ïohi ïa u Nick bad ka Sophia bad ha ryngkat ki bahaïing hasem baroh. Ka kmie jong ka Noah ruh ka la ïawer ïa ka ba kan ïa bam ïa dih ryngkat bad ki. Bad katba ki dang ïa bam kumne, ki la ïakren ruh shaphang u Nick bad ka Sophia. Kine ki jingkren pynjan jong ki shaphang u Nick ka la pynbitar ïa ka Noah. Hadien ba ka Noah ka la mih noh nangta, u Nick ruh u la bud ïa ka. Ka Noah ka la leit ban jngoh ïa la u kpa, naba kane ka sngi ka dei ka jingdap shisnem pura jong u hadien ba u la khlad noh. Hangne ka Noah ka la phah ïa u ba un phla la u don shisha ne em kata ka jingïadei bad ka Sophia, hynrei u Nick u la kyntait ïa kata. Ka Noah da ka jingbitar ka la ong ba kam ngeit satia ïa u. Bad ha ka step kaba bud, katba ym don briew ha ïing, ka Noah ka la khot ïa ka Annabel. Ka Annabel ka la ïathuh ba kam shym dei ma ka ba shet kylla ïa u kpa jong u Nick, hynrei dei ma u hi uba la don ka jingïadei bad ka kmie jong ka. Dei ha kane ka por ba u kpa rat jong u ruh u la thaw buit ban pynïajngai ïa u Nick na ka. Katba ka Noah ka dang pyrkhat sani bha shaphang kita kiei kiei baroh kiba ka Annabel ka la phla ha ka shaphang ka kmie jong ka, ka Annabel ka la ïoh lad ban rung shapoh ka kamra sait khmat jong u Will bad shim ïa u brut shuh bniat jong u bad thep hapoh iwei i plastik barit. Bad hashwa ba kan mih noh nangta, ka la ai ïa iwei i shithi na ka bynta u Nick bad ong ruh ba hapoh kane ka kot kin don lut shaphang ki jingshisha baroh kiba u Nick u donkam ban tip. Hadien katto katne por la ïohi ba u Will u la ïathuh ha u Nick ba ka Annabel kan sa mad ha ki jingeh naba ka la ïakhlad bad la u kurim thymmai jong ka. Katba ka Noah ka la pyrshang ban buh buhrieh ïa kata ka shithi ha ka jaka trei jong u, pynban ka Sophia ka la ïohi ïa kata. Bad haba u Nick u la ïohi ïa ki dak, u la tikna ba ka dei na ka kmie jong u. Bad hangta hi khlem da pule u la tar ïa kata ka shithi. Ynda la wai trei, u Nick u la ïalam dih sha ïa ka Noah. Bad katba ki dang ïa pynlut por ryngkat kumne, u Nick u la ïathuh ba u hap ban leit sha London bad ka Sophia kumba katto katne sngi ei ei ban pyndep ïa ki kam ki jam jong ki. U Nick u la phah kular ruh ïa ka ba ka dei ban sah ha ka apartment jong u haduh ba un da wan phai na London. Bad ha ka step kaba bud, u Nick bad ka Sophia ki la leit ryngkat sha London. Hynrei katba ki dang ïaid kumne, la don ba bud dien ïa ki. Katba ka Noah pat ka dang don ha ka jaka sah jong u Nick, la wan ka kmie jong ka hangta. Katba ki dang ïakren kumne, ka Rafaela ka la ong ba kam kwah satia ban pynthut ïa ka jingïadei jong ka bad u. Hynrei ka Noah ka la ong ba ka dei ma ka hi ba la thaw ïa ki buit ban pynïajngai ïa ki. Ka Rafaela ruh ka la ong hooid, namar ba kam pat kwah satia ba ka Noah kan sah ryngkat bad u. Ka Noah ka la ong ba mynta haba nga la tip shaphang ki jingshisha baroh, kam eh shuh ïa nga ba ngan ïeit ïa u. Bad ha ka jingbitar ka la buh jingkylli ruh ïa la ka kmie, shano bad bad no ka la leit ha kato ka por ba u kpa jong ka u la pynmynsaw ïa ka. Bad ka la mih noh shisyndon hi nangta. U Nick u la ïashongkai bad u kpa rat jong u. Hangta u Nick u la kylli shaphang ka Briara bad u la ong ruh balei u la phah rieh ïa u ha ka por ba ka Briara ka dang shitom. Kpa rat jong u u la ong ba wat khuslai shaphang kita baroh. Hadien katto katne sngi la ïohi ba ka Sophia bad u Nick ki la ïajop ïa ka case. Kumta da ka jingkmen ki la ïakdup bad lehkmen hangta. Hynrei la don uwei pat u briew u la shon dur tuh ïa ki. Bad haba u Nick la wan phai sha ïing, u la shem ba ka Noah kam don satia hangta. Kumta hi u Nick u la leit ban wad ïa ka. Katba ka Noah pat ka dang ïashongkai bad la ki paralok, kumba shiphang por ka Briara ka la leit noh sha la ka kamra bad ïeh sa tang ïa ki baroh arngut. U Michael u la sdang ban leh jan ïa ka, hynrei ka Noah ka la leh kiar ïa u. Bad katba ka dang plie ïa ka jingkhang, ka la ïohi pynban ïa u Nick hangta. U Nick u la bitar haba u la ïohi bad ïohsngew ïa ki jingkren jong ka bad u Michael. Kumta kine baroh arngut ki la ïania hangta. Ka Noah ka la ong ba kan bha ïa ki ba kin ïa jngai shuwa shipor, naba kim don shuh kata ka jingïashaniah iwei ïa iwei pat. Khlem da ai jubab ïa ka, u Nick u la ïathuh ba u la shah tyrwa ban trei sha London. Kumta u don por kumba shi taïew ban pynthikna shaphang kata. U la kylli jingmut ruh na ka, la un leit ne em sha London. Hynrei ka Noah ka la ong ba ka ruh kan sa ai jubab ïa u ynda ki la don ha ka jingïakynduh lang ha kawei ka party kaba ka company jong u ka la pynlong. Katba ki sngi ki la ïaid, ka Sophia ka la sdang ban don jingmut ïa u Nick. Ka Noah pat ka la lap ba u Nick u la don jingïadei teng bad ka Briara. Katba sha kawei pat ka bynta, u Lion u la ïakynduh jingeh ha ka pisa tyngka. Kumta u la ai jingmut ïa u Nick ba un ïarap ïa u da kaba ïa kthong kali. Bad u la thaw buit ruh ba kin ïa mih khlem da pyntip ei ei ruh em ïa ka Noah bad ka Jenna. U Nick u la kyntait ïa kata. U Lion u la thaw buit da kaba pyntip ba u Ronnie ruh un sa wan ban don bynta lem ha kata ka sngi. U Lion u la pynshit ïa u namar ba u tip ba u Nick u kwah ban pynhiar kput ïa u Ronnie. Ka sngi kaba kata ka party kan don ka la poi. Bad katba ki dang ïakhreh ïakhrung kumne, kine baroh arngut ki la mih tuh ban leit sha kata ka jingïakthong kali. Hangne ki la ïakynduh ïa u Ronnie bad u hynmen jong u. Bad kyndit kynsan la wan sa ka Noah bad ka Jenna hangta ba ki ruh kin shim bynta lang ha kata ka jingïakthong kali. Haba kata ka jingïakthong ka la sdang, la ïohi ba ka Briara ruh ka don hangta. Ka Briara ka la phone bad pyntip sha ki pulit. Kumta ka jingwan beh jong ki pulit ka la pynkulmar thlim ïa ki baroh. Bad ha kaba kut hi, namar ba ki kwah ba u Lion un jop bad ïoh rah ïa ka pisa, ka Noah bad u Nick ki la pynthut ïa u Ronnie. Bad ha ka jingkylla jong ka kali jong u, u Ronnie u la shah bat ha ki pulit. Kumta u Lion u la ïoh ban jop hangta. Bad hadien kata, kine baroh saw ngut ki la leit sha kata ka party kumba khlem jia ei ei ruh em. Ha kata ka party, ka Jenna ka la pan ïakhlad na u Lion namar ka sngew ba u Lion um ïeit satia ïa ka. U Nick u la kylli ïa ka jubab na ka, hynrei ka Noah ka la ong ba ka miet kam pat kut satia, kumta kan sa ai pat ïa kata ka jubab jong ka. Bad ka Noah ka la pynpaw ruh ba ka la dep ban tip shaphang ka jingïadei jong u bad ka Briara mynshuwa. Bad hapdeng kane ka party, ngi la ïohi ba ka Briara ka la leit ban plie tuh ïa ka jingkhang na ka bynta jong ka Annabelle. Kumta kine baroh arngut ki la wan ban pynkulmar hangta. Haba kita baroh kim kwah satia ban sngap ïa ki jingkren jong ka Annabelle, ka Annabelle ka la pyni ïa ka kot sakhi ba ka Maggie ruh ka dei ka khun trai jong u. U Will u la lyngngoh bad u la kylli ba kumno ka la ïoh ïa ka DNA jong u. Ka Noah ka la phla ba dei ma ka ba la shah ïa ka ba kan wan hapoh ïing jong ki. Ka Noah ka la ban ktien ruh ba ka shithi kaba ka Annabelle ka la phah ai ha u Nick ka dei ka jingshisha ba ka khlem ïeh khunswet satia ïa u, hynrei la shu shah pynbor ïa ka. U Nick u la bitar pynban ïa ka haba u la tip mynta shaphang ki jingshisha baroh. Ka Noah ka la ong ba ka shu kwah ban ïarap ïa u. Hynrei u Nick u la kynnoh ba mynta ka dei ka jingbakla jong ka ba ka la pynsniew ïa ka ïing ka sem baroh kawei, bad khamtam eh ïa ka jingïadei hapdeng jong ki. Ka Noah ka la pynthikna ruh ba kam kwah satia ba kan ïeh noh ïa u. Hynrei u Nick um shym sngap shuh ïa ka, wat tang shi kyntien ruh. Bad beit beit u la leit ban doh ïa ka Sophia ha khmat jong ka. Haba ka la ïohi ïa kane, ka Noah ka la ïam pat dohnud hangta. Bad kumne hi ka Briara ruh ka la wan ban pyni ïa ki dur jong u Nick bad ka Sophia katba ki dang don lang sha London. Bad ka la tuh artat ruh ïa u shabi na pla jong ka. Hadien ba la wai noh kata ka party, u Lion u la ïarap ban kdew ïa ki jingbakla jong u Nick. Bad haba u Nick u la sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla, u la leit phai biang sha kajuh ka jaka. Hynrei u la lap pynban ba ka Noah kam don shuh hangta. Ka Briara ka la phla ha u ba ha ka por ba u la ïeh ïa ka, ka Briara ka la pun khun na u. Hynrei ka la duh noh ïa i khyllung ha ka por ba ka la accident, bad ka la ong ruh ba u para jong u hi u la leh ïa kine baroh. U Nick u la pan map na ka, naba um tip satia shaphang kita kiei kiei baroh. Kumta ban kput ïa u, ka Briara ka la ïathuh ba ka Noah ka la leit phai sha ka jaka sah jong ki. Kumta u Nick ruh wut wut u la leit bad lap ba ka Noah kam don satia hangta. Kumba ka Briara hi ka la plan ban shim ïa u shabi jong ka, kumta ka Noah ruh kam banse ban leit sha ka jaka sah jong u Michael. U Michael u la pynlip ïa ka phone jong ka, khnang ba kan lait ban ïohi ïa ki message jong u Nick. Bad kumta hi u Michael ruh u la shim kabu ïa ki jingkthang mynsiem jong ka. Bad khlem shim por hi nadien kata, ka Noah ka la mih noh na ka kamra sah jong u. Hangne la ïohi ba u Nick u la ap ïa ka hangta. Bad tang shu ïohi hi, u Nick u la ithuh ba ka la dkut shisha kata ka jingïadei jong ki. Kumta khlem jingkren ei ei, ka Noah ka la ïaid beit beit sha khmat. Bad u Nick ruh u la leit noh nangta. Katba ki kmie ki kpa jong ki pat ki la sngewthuh ïa ki jingbakla lade hi, bad ong ba lada kan jia kano kano hapdeng jong ka Noah bad u Nick, nangne shakhmat te ka la dei beit ka jingbakla jong ngi. La ïohi ba ka Noah ka la shong halor u lum jingtep jong u kpa jong ka. Bad hashwa ba kan leit, ka la ïohi ïa ki kyntien hangta ba la thoh da u Nick. Noah, ngan ïai long bad phi, watla ha ki jingdum kiba phin mad ha ka jingim jong phi. Noah ka la don ha airport bad don jingthmu ban leit sha Ibiza. Hynrei haba ka flight jong ka ka dang kham shim por ban leit, kumta ka la leit ban pynlut por ïa lade ha kawei ka dukan. Katba ka dang peit kai kumne ïa ki tiar ki tar hangta, ka Noah ka la ïohi ïa ka dur jong u Nick. Bad ha kata ka kot la thoh ba u Nick u la dei u khlieh duh jong kawei ka company. Bad khlem shim por hi ka la dep ban thied, bad ka la leit noh ban shong hapoh jong ka plane. Katba ka dang shong kumne, ka la kum pynhoit noh ïa ka jingdih jong u. Ka Noah ka la pan map, hynrei uta u briew ruh khlem da buh shun, u la kren bha ïa ka, bad u la pynithuh ruh ïa lade hangta. Ynda ka la poi ha kata ka jaka, u Simon u la tyrwa ban leit ryngkat bad u. Hynrei ka Noah ka la ong ba ka la don ban wan shaw ïa ka. Kumta u la shu pan noh da u phone number jong ka. Hynrei haba ka Noah kam jubab ei ei, u ruh u khlem da pynbor hi, u la ïaid noh la ka jong ka lynti. Ha kata hi ka jaka, ka Noah ka la shu peit sah, haba ka la ïohi ïa kawei ka kali. Naba ka la kum kynmaw ïa ka jingim jong ka mynshuwa, ha ryngkat bad u Nick. Bad ha kata hi ka por, katba ka dang pyrkhat kumne, ka Jenna da ka jingkmen ka la khot ïa ka. Hangne la ïohi ba ka Noah ka la wan kyrpang sha kane ka jaka, ban synran bad don ryngkat bad ka ha ka sngi ïathoh shongkurim jong ka. Katba ki dang pynkhreh kumne, ka Noah ka la ïohi ba ka sapi synran jong ka ka kham pher na baroh. Kumta hi ka la sngewthuh ba ka Jenna ka la jied ïa ka kum ka synran heh. Hynrei kaba kham pynkhuslai shuh shuh ïa ka ka long ba u Nick ruh un dei u synran ha kata ka sngi. Hynrei ka Jenna ka la pynbor ïa ka, naba dei tang ma ka hi ka paralok kaba jan tam eh bad ka. Hadien ba ka Noah ka la dep ban sum ban saiñ, ka la hiar shapoh ban don ryngkat ha kata ka party. Hynrei shiteng lynti ka la ïohi ïa u Nick. Kumta hi mar syn ïohi ïa u, wut wut ka la rieh nangta. Katba kata ka party ka dang ïaid shakhmat, ka Jenna ka la wan ban pynithuh ïa uwei u bahaïing jong ka. Ka Noah ruh ka la kren bad khana bad u hangta. Hynrei shiphang shiphang ka la peit ïa u Nick nangta. Hadien katto katne por, katba baroh ki dang shon dur hangta, ka kmie jong ka ka la ong ba kumno ka long, naba kam ju ïohi shuh ïa ka. Ka Noah ruh ka la ban ktien ba ka bun kam palat, kumta kam lap por satia. Hamar ba ka Noah ka la phai dien, u Nick ruh u la wan ban ïaid nangta. Ka Noah ka la khmih lynti ba un kren ïa ka. Phewse u Nick u la ïaid beit la ka jong ka lynti. Ha ka step kaba bud, katba ki dang don jingthmu ban leit pynbeit pynbiang sha ka jaka kaba la pynkhreh, ka Noah kam shym poi pyrkhat ba ka hap ban leit ryngkat bad u Nick, naba ym don jaka shuh ïa ka. Kumta kam banse ban leit ryngkat bad u. Ha kata ka jingïaid lynti, kine baroh arngut kim shym ïakren ei ei. Hynrei kata ka jingïakhun pyrshah jong ki ban plie bad khang ïa ka jingkhang ïit ka la pynlyngngoh ïa u khynnah uba leit ryngkat bad ki. Ynda ki la poi ha kata ka jaka, baroh ki hap ban pyrshang ïa ka rukom ïaid jong ki. Haba ka nonghikai ka la phah thaiñ kti ïa ka, ka Noah kam suk mynsiem satia, hynrei kam banse ban kohnguh bad leh pyndep rukom hangta. Ynda la bam jamiet, ka Noah ka la pyrshang ban kren ïa u. Hynrei u Nick u la phai lyndet hashwa ba ka Noah kan ïoh ban ong ei ei. Hangne la ïohi ba watla ki khlem ïakren satia, hynrei baroh arngut hi ki la kynmaw bad pyrkhat ei ei shaphang ka jingïadei jong ki. Ka sngi kyntiew kurim ka la poi. Da ka jingïeit bad jingkylluid mynsiem, kine baroh arngut ki la pyndeng sati hangta. Ha kata ka janmiet, katba ki dang ïashad bad leh kmen kumne, u Nick um lah khlem da peit ïa ka. Ka Jenna ka la pyrshang ban kren shaphang jong ka Noah. Hynrei u Nick um kwah satia ban ïohsngew. Kumta khlem da shim por hi, ka Jenna ka la phah shad lang ïa ki hangta. Ka Noah kam banse ban kren ïa u, bad ong ba ki paralok jong ki ki la leh khnang ïa kine baroh. U Nick ruh u la kubur ïa kata. Hynrei ka Noah ka la pynskhem shuh shuh ba ka jingkwah jong ki ba kin ïajan biang kan ym long satia. Phew se khlem shim por hi ka jingkren jong ka ki la kylla khongpong lut baroh. Ha kata ka miet ka Noah ka la pyrshang ban ïakren biang pat bad u. Hynrei u Nick wut wut u la ïeng noh nangta bad ong ba um pat lah satia ban map ïa ka, naba u dang kynmaw sah ïa ki jingleh jong ka bad u Michael. Ka Noah ruh mar syn ïohsngew ïa kita ki kyntien na u, ka khlem da pynbor shuh, naba ka ruh ka la sngewthuh ïa la ki jong ki jingbakla. Kumta ki sngi ki por ki la ïaid, ka Noah ka la dep ban pyndep ïa ki jingpule jong ka. Ka la pyrshang ban leit wad jingtrei, hynrei kita ki kam baroh kiba ka leit kim ïahap satia bad ka. Ha kawei ka sngi, katba ka dang leit tyrwa kot kune, ka Noah ka la ur hangta. Kumta ka la leit ban phah sumar ïa ki dak mong jong ka. Bad hangne la ïohi ba u Michael ruh u trei ha kata ka jaka sumar. Hynrei ha kata hi ka sngi, u Michael u la shah khot sha ka kamra u khlieh duh jong kata ka jaka trei. U Michael u la shah buh jingkylli halor ka jingbuhrieh jong u ha ki kot ki sla shaphang ba u la dep ban trei teng ha kawei ka jaka pule. Bad shah beh ruh nangta hadien ba u la don ka jingïadei bad kawei ka khynnah pule. U Michael u la pynthikna ba kam dei satia ka jingshisha. Hynrei haba uta u nongkhmih u la ban ktien ba un da wad bniah bha shaphang jong u hashwa ba un thung kam ïa u. Haba u la ïohsngew shaphang kane, u Michael u la sngewthuh ba u dei u Nick hi uba la thmu ban pynsakma ïa ka jingim jong u. Katba sha kawei pat ka bynta, ka kynhun treikam jong u Nick ka don hapdeng ka jingkulmar jingmut. Katba ka Noah ka dang ïaid lynti, uwei u nongñiah bike u la pyrshang ban kren ïa ka. Haba ka Noah kam ithuh satia ïa u, ka la ïaid beit la ka jong ka lynti. Hynrei khlem jingpoi pyrkhat, u dei u Simon uba la kren ïa ka. Khlem shim por hi la ïohi ba ka Noah ka la leit ban wad kam ha kawei ka company. Khlem shim poi pyrkhat ka la ïohi ba u Simon u dei u trai jong kata ka company. Bad ka la sngewlehraiñ ruh haba ka la tip ba u dei ma u hi uba la kren ïa ka ha kata ka step. Kumta ka la tharai ba kata ka rukom leh jong ka ïa u ka la pynduh kam lypa ïa ka. Hynrei u Simon khlem artatien u la mynjur ban ai kam ïa ka. Katba u Nick pat u la don ka jingïadei bad ka Sophia. Katba ki dang ïakren kumne shaphang ki kam ki jam jong ki, ka Sophia ka la kylli bad kwah ban tip la u ïakynduh ne em bad ka Noah ha kata ka sngi jingïathoh. Khlem buhrieh hi u ruh u la ïathuh, hynrei u la ong ba ki khlem ïakren bha satia. Ki sngi ki por ki la ïaid, ka Noah ka la trei ryngkat bad u Simon. Katba u Nick u dang peit ka ïa ki dur ki dar jong ka hapoh ki social media. Bad sngap artat ïa ka khubor ba la don katto katne ki paidlang kiba la ïakhih ha ka jaka trei u kpa jong u namar ka jingshah weng kam kynsan jong ki. Kumta sha London, ki para ba trei lang bad u Nick ki la ai jingmut ïa u ba un leh da kano kano ïa ki paidbah khnang ba un ïada ïa lade. Ha kata ka janmiet, katba ki dang ïadon lang kumne, u Nick u la ai jingmut ïa ka ba kin ïa pyntip paidbah noh shaphang ka jingïadei jong ki. Naba kan wanrah jingmyntoi ïa ki baroh arngut. Khamtam eh ba u kpa jong ka un dei uwei na ki kyrtong u ban ïakhun ha ka jingshah jied nongmihkhmat. Kumta kan kham bha ïa ka ruh ba kan don ryngkat bad u briew uba don kyrdan. Ka Sophia ruh khlem kano kano ka jingthut ka la mynjur bad u. Katba ka Noah pat ka la don ka jingïadei bad u Simon. Hynrei da ka ktien kaba shai ka la ong ha u ba kin ïa ïaid suki pa suki naba kam pat sngewshai satia kata ka jingim jong ka. U Simon ruh u sngewthuh bad burom ïa kata ka jingkwah jong ka. Ha ka step kaba bud, u Simon u la bthah ïa ki nongtrei baroh ba kin ïa pynkhuid bad pynkhreh bha ïa lade, naba uwei u nongkhmih uba heh un wan ban jngoh ïa ki. Kumta u la batai ïa ka ruh ba ka hap ban pynbiang sha ha kata ka sngi. Hynrei ka Noah ka la thong hangta ba lada un rem ha kata ka jingïakhun, ka mut un dei ma u hi u ban hap ban leh ïa kata ka kam. Bad khlem da pynbor hi, u Simon ruh u la mynjur bad ka. Katba baroh ki dang ïashongshit ïa kata ka jingjop jong ka, u Nick u la wan hangta. Naba dei ma u hi uta u nongkhmih, hynrei u la wan kham kloi ban ïa ka sngi kaba ki la ïakut. Ka Noah ka la lyngngoh ban ïohi ïa u hangta, bad baroh ki la shu ang ïa ka rukom ïakren jong ki. Bad ha kane ka jingïakren, u Nick u la pyntip ba ka Noah ka dei ka para jong u. Ki sngi ki por ki la ïaid, u Nick u ju thlia ïa ka barabor, Bad ha kane ka sngi u Nick u don jingthut haba u la ïohi ïa ka rukom leh jan jong ka bad u Simon. Ha kawei ka sngi, katba ka Noa ka dang leit pynlut por bad ka paralok jong ka, khlem shym poi pyrkhat ka la kum ïohi ïa ka dur jong u Nick bad ka Sophia. Bad ha kane ka kot la batai bniah ruh shaphang ka jingïadei jong ki arngut. Kane ka khubor ka la don jingktah ha ka, hynrei ha kata hi ka por ka la ïohi ïa u Michael. Kumta ka la leit ban kren ïa u, hynrei khlem shym poi pyrkhat, u Michael u la kren dom ïa ka hangta, bad ong ruh ba tang na ka daw jong ka, ka jingim bad ka kam ka jam jong u ka la kylla sniew lut baroh. Ka Noa ka la sngewthuh ïa ki jingleh jong u Nick. Kumta beit beit ka la phone sha ka nongbud jong u bad bthah ba kin ym pynthut shuh ïa u Michael nangne shakhmat, naba baroh ki jingbakla ki dei ki jong ka, ym jongno jongno ruh. Ka Sophia ruh khlem artatien ka la kohnguh hangta. Ha kata ka janmiet, ka Noa ka la leit sha ïing kmie bad pynpaw ïa ka jingsngewkmen jong ka ban ïakynduh biang bad ka Maggie, ka para trai jong u Nick. Khlem shym por hi ka Maggie ruh ka la wan. Katba u kpa u la pdiang sngewbha ïa ka, beit beit ka Maggie ka la mareh sha ka Noa. U kpa u la don jingsngew, hynrei um lah satia ban leh ei ei. Naba ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ka ba kan ïakynduh bad la u kpa trai. Kumta da ka jingkmen, kum shi ïing shi sem ki la ïa bam ïa dih ryngkat hangta. Hadien katto katne por, katba kine baroh arngut ki dang pynjuh pynjan ïa ka Maggie, ka Noa ka la ïoh ka call na u Simon. U Simon u la ïawer leit kai ïa ka. U Nick u la don jingthut haba u la ïohsngew ïa ka rukom ïakren jong ki. Kumta u la kren khlia bad khang ïa ka ba kam dei satia ban don ka jingïadei bad u. Hynrei ka Noa ka la phai ktien ba um lah satia ban korbar ïa ka shabar jong ka kam. Kumta hi ha ka step kaba bud, u Nick u la khang pyrshah ïa baroh ba kim bit satia ban don kano kano ruh ka jingïadei hapdeng ki para ba ïatrei. U Simon um sngew ïahap satia ïa kata ka kyndon, hynrei u Nick um pynsngap satia ïa u. Ha kata ka janmiet, ka Noa ka la pyrshang ban pynshai shaphang ka jingkwah pynker jong u Nick ïa ki. Hynrei u Simon u la pynthikna ba da long sa kumno kumno ruh um kwah satia ban jngai noh na ka. Ha kawei ka step, kine baroh arngut ki la ïakynduh. U Nick u la ïathuh ba u la dep ban buh CCTV ha man la ki kamra, khnang ba un lah ban pynthikna la ki bud ryntih ne em ïa ki kyndon jong u. Ka Noa kam sngewlah shah shuh ïa ki rukom leh jong u. Kumta ha kata hi ka sngi ka la leit ban ai jingthoh ba kam kwah shuh ban trei ryngkat bad u. Haba u Nick u la kylli ïa ka daw, ka Noa ka la ong ba ka dang lah ban duh noh ïa ka kam ban ïa u Simon. Ha kane ka por, ka Noa ka la kren ruh shaphang ka jingïadei jong u bad ka Sophia. Kumta kam don jingpher shuh ïa ka haba ka la don ka jingïadei bad u Simon. Bad hashwa ba kan mih noh kumne ka la ong, haba um lah shuh ban map ïa ka, te kan bha ïa u ba un shu pdiang bad hun ïa ka jingïadei jong ka bad u Simon. Hadien katto katne por la ïohi ba ka Maggie ka la khreh ban leit noh bad la ka kmie. Kumta ka la ong ba ka kwah ïa u Nick ba un leit buh ïa ka. Hynrei u kpa jong ka u la tyrwa da lade, naba u Nick um lap satia ha kata ka por. Kumta hi ka Maggie ka la khot noh ïa ka Noa. Ka Noa ruh ka la pynhun ïa ka. Ynda ki la poi ha kata ka jaka kaba ka kmie ka la ap, u Nick ruh u la wan ban kren ïa ka. Hynrei haba ka kmie ka la ong ba ka donkam ban kren ei ei ïa u, u Nick um kwah satia. Hynrei haba ka Maggie ka la kyrpad, u Nick u la pynhun ïa la ka para. Katba ka Maggie ka dang shong bad ka Noa, ka kmie ka la pyntip sha u Nick ba naduh mynta kan phah noh ïa ka Maggie ba kan leit ban shong ban sah noh ryngkat bad la u kpa. Naba ïa lade kam shym don satia hapdeng ka met kaba koit ba khia la 4 snem mynta. Hadien ba u la ïohsngew ïa ki kyntien bad ki jingkyrpad jong ka, u Nick um sngewdang shuh aïu un ong halor kata. Bad hashwa ba kan leit, ka la kren ïa la ka khun. Ka Noa ka la ipher ïa ka rukom leh jong ki. Kumta ka la pyrshang ban pyntngen ïa u. Hynrei ka mynsiem kam nud satia. Hadien ba ka Maggie ka la ïohthiah, u Nick u la ong ba kan don ryngkat bad u ha kata ka miet. Ka Noa kam shym treh satia. Hynrei u Nick u la kyrpad ïa ka. Ha ka step kaba bud, haba u Nick u la kyndit, u la shem ba ka Noa kam shym don shuh hangta. Katba u dang mut ban leit wad ïa ka, ka Maggie ka la pyntip ba ka Noah ka la wan ban duh ïa ka hashwa ba kan leit. Katba ka Noah ka dang ñiah kali ha ryngkat ki ummat kthang, naba ka la sngew kulmar jingmut haba ka la pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Bad ha shiteng lynti ka la wan sa ka jingshitom ha ka. Kumta hi mar mar ka la leit sha ka jaka ai jingsumar. Bad hangne ka la nang sngewkulmar jingmut shuh shuh haba ka doktor ka la pyntip ba ka la pun khun. Bad ha kane ka por u Michael ruh u la ïohi ïa ka. Kumta ban kham tip bniah shaphang jong ka, u Michael u la leit ban peit duh ïa ki report jong ka. Ka Noah ka la leit ban pyntip sha ka Jenna. Bad ha kane ka jingïakren, ka Jenna ka la ai jingmut ba kan pyntip noh kloi kloi sha u Nick, naba u kpa u don ka hok ban tip. Hynrei ka Noah ka la ong ba kam kwah satia ban pyntip sha u. Katba u Michael pat u la pan jingïarap na ka Sophia ba kan pyllait noh ïa ki jingkynthoh jong ki, naba u la trei shitom haduh katta katta ban ïuh rung ha kane ka kam. Hynrei haba ka Sophia ka la pyneh, u Michael u la pyntip sha ka shaphang jong ka Noah bad ong ba ki jingtrei shitom jong ka ban shakri ïa u Nick kin long sap ei lut baroh lada ka pyrthei hi baroh kan tip shaphang ki jingleh buhrieh jong u nalor jong ka. Ha kawei ka miet, la don ka party kaba la pynlong da ka company. U Nick u la leit ryngkat bad ka Sophia, katba ka Noah ruh ka la synran ïa u Simon hangta. Ka Sophia ka la leit ban kren ïa ka bad pyntip sha ka ba ki kam ki jam jong u Michael ki la ïaid beit ïaid ryntih. Ka Noah ruh ka la ai khublei bad ong ba kam tip aïu u Nick un pyrkhat, kumta beit beit ka la pan ka jingïarap na ka. Ka Sophia ruh ka la mynjur ba ka biang palat ba ka khlem pyntip sha u Nick. Bad ka la ban ktien ruh hangta ba kan kham bha shuh shuh lada kan buhrieh ei ei biang na u. Kine ki kyntien ki la pyndon jingsngew ïa ka hangta. Hadien katto katne por, u Nick u la leit ban kren ïa ka bad ong ba u la dep ban pyrkhat bha ïa ki rukom leh palat jong u hapoh ka jaka trei. Kumta u la khot biang ïa ka, hynrei ka la kyntait ïa kata. Haba u la kylli balei ka shu leit la ka leit ha katu ka step, beit beit ka Noah ruh ka la jubab ba kam sngewtynnat ban shah ïeh biang pat arsien. Kumta ka la dei sa ka pali jong ka ban ïeh sa ïa u. Kumta hi katba ki dang ïakren kumne, u Simon bad ka Sophia ki la wan hangta. U Nick ruh u la pynithuh noh ïa ka Sophia hangta. Katba ka Noah ka dang mut ban leit sha ki kamra leit bar, u Nick ruh u la bud nadien jong ka bad doh ïeit ïa ka hangta. Ka Sophia ka la ïohi ïa ki ha kata ka por. Kumta hi ka la pyrshang ban leit hajan jong ki. Hynrei kynsan kynsan ka Noah ka la sngew shitom. Kumta ka la phah leit khot ïa u Simon ba un leit buh noh ïa ka sha ïing. Hynrei u Nick da lade hi u la leit ban synran noh ïa ka. Ka Sophia ka la don jingsngew haba ka la ïohi ïa kane ka rukom leh jan jong ki. Ynda ki la poi ha ïing, ka Noah ka la kyrpad ba kin sangeh noh shisyndon ïa kane ka rukom leh jan jong ki. Naba u ruh u la don la ka samla. Kumta da ka jingsngewthuh jingmut, ka Noah ruh ka la kren khatduh ïa u. Bad kumta hi kynsan kynsan, hadien ba u Nick u la leit, ka Noah ka la kem pang bad leit sha ki jaka ai jingsumar. Bad hadien katto katne sngi, ka kmie jong u Nick ka la khlad noh. Bad ha kane ka sngi, ka Sophia ka la ïakynduh biang bad ka Noah. Ha kane ka jingïakren, ka Sophia ka la ïathuh ba u Michael u la dep ban pyntip sha ka shaphang ka jingbuhrieh jong ka. Kumta ka la ong ba kan ym lah satia ban shu buhrieh sah kumne. Hynrei ka Noah ka la phai ktien ba kan leit ban sah noh bad ka nah nah jong ka sha kawei pat ka jaka. Ha kata ka miet, ka Noah ka la pynshngaiñ bad ai mynsiem ïa ka Maggie. Bad hadien ba ka la ïohthiah, ka Noah ka la leit ban ïakynduh khatduh ïa u Simon bad phla ha u shaphang ki jingshisha baroh. Katba sha kawei pat ka bynta, ka jingïadei hapdeng jong ki ka la dkut noh ha kane ka sngi. Bad ha kane ka jingïakren, ka Sophia ka la kren ruh shaphang ki jingpynmong jong u ïa ka Noah. Haba u la ïohsngew ïa ki kyntien na ka, u Nick u la sngewsynei ruh katta. Hynrei u la ai khublei ïa ki jingsngewthuh palat jong ka na ka bynta jong u. Katba u Nick u dang phone ïa u Simon ban batai shaphang ki kam ki jam, hynrei u Simon u la pyntip ba un leit ban phai noh sha London, naba kam don jingmyntoi shuh ïa u ban shong ban sah ha kane ka jaka. Katba u Michael ruh u la ïakynduh biang bad ka Briara ha ka jaka trei jong u. Sha kawei pat ka bynta, Ka Jenna bad u kurim jong ka ki la ïarap ban pynkhreh bad kren khatduh ïa ka Noah hashwa ba kan leit noh sha kawei pat ka jaka. Bad ha kane ka por u Nick ruh u la wan bad lyngngoh ban ïohi ba ka la pynkhreh ban leit jingleit. Ka Noah ka la leh ker na u. Kumta hi u Nick ruh u la pynpaw ïa ki jingbakla bad pan map na ka. Bad katba ki dang ïa bun ïa kumne, u Lion u la pyrshang ban ïathuh ha u. Hynrei u Nick um pynsngap satia ïa ki. Bad hadien katto katne ki jingïakren, ka Noah ka la pyni ïa lade. U Nick u la lyngngoh ban ïohi ïa ka kumne. Ka Noah ruh khlem da pynshai ei ei ha u, ka la rung noh hapoh kali. U Nick u la pan map hangta bad ong ba um salia ban ïeit ïa ka, wat la itai khyllung i dei jong u Simon ruh. Hynrei un ïeit bad sumar ïa i kum la i khun lajong. Ka Noah mar shen ïohsngew ïa kita ki kyntien, beit beit ka la ïaid noh shakhmat. Hangta hi u Nick u la ïohsngew ba u Lion u la pynshai ba itai i khun i dei i jong u. Kumta khlem da pynslem, wut wut u la bud nadien jong ka. Kine baroh arngut ki la ïakren iwei ïa iwei napoh kali. U Nick u la dap da ka jingkmen ban tip shaphang kane. Bad ynda ka Noah ka la sangeh ïa ka kali jong ka ha ka ïing kmie, uwei u briew u la wan hapdeng jong ki bad khlem jingpoi pyrkhat u la siat ïa u Nick hangta. Bad kumta hi wut wut ki la ïalam noh ïa u sha ka jaka sumar. Ki sngi ki por ki la ïaid. Baroh ki la dap da ka jingkmen ban ïohi ba u Nick u la kyndit bynriew. Khlem shym por hi ki la poi sha la ïing. U Nick bad ka Noah ki la dap da ka jingkmen ban ïoh ban don ryngkat lang kumne kum shi ïing shi sem. Bad ha kane ka miet, katba ka Noah ka dang hiar shapoh ka kamra shet ja, u Nick u la kum leit khmat. Bad haba u la tyrwat ïa la u khun, u la kyndit ban ïohi ba ka Briara ka la rah ïa u. U Nick u la pyrshang ban pyntip pulit, katba ka Noah ruh ka la sngewpher haba ka la ïohsngew ba la don ba kynoi khyllung. Kumta hi wut wut ka la mareh, hynrei u Michael u la ap ïa ka. Kumta ka la don ka jingïakhun hapdeng jong ki. Hadien ba ka Noah ka la lait na u, ka la syier mynsiem shuh shuh haba ka la ïohi ba ka Briara ka la rah ïa u khun jong ka. Ka Briara ka la kam ba mynta une u khyllung un dei noh u khun jong ka. Naba kam sngewbha satia ba ka Noah kan shu ïohsuk ïa kaei kaba ka la hap ban duh noh mynshuwa. Bad ha kata hi ka por, u Michael u la bat ïa ka Noah bad phah noh ïa ka Briara. Katba u Michael u dang pynpaw ïa ki jingbuhshun jong u ïa ki, u Nick ha ka jingtlot u la pyrshang ban shim tiar bad tied ïa u hangta. Mar ïa lait phet, wut wut ka Noah ka la beh nadien jong ka Briara bad pan ïa la u khun. Hynrei ka Briara ka la ong, wat khuslai, kan ïeit bad sumar bha ïa u. Katba u Michael u dang byrngem byrsit ïa u Nick, u ksew jong u u la wan ban tur hangta. Katba ka Briara ka dang peit kumne ïa u Michael, ka Noah wut wut ka la knieh ïa u khyllung na ka. Bad ha kata hi ka por, ki pulit ruh ki la wan ban kem noh ïa ki baroh arngut. Ka khana ka la poi sha kaba kut, ha kaba la ïohi ba u Nick u la ïoh biang ïa ka met kaba koit ba khiah. Bad da ka jingkmen lang baroh kiba ha ïing ha sem, ha ryngkat ki paralok parajor, ki la pyndep ïa ka jingïathoh shongkurim jong ki.